Na liang jong ngi ka KSU Rakor Circle, kaba haba ïadei bad ka work permit kaba ngi da kwah ïa ka sorkar ba hadien ba ngi sngew kyndit ban ïohi ba u Chief Minister jong ngi ba u ong ba ym donkam ïa ka work permit hapoh ka state jong ngi bad kam shym la don. Te haba ïadei bad na ka liang jong ngi ka seng, kane kaba mad kaba la slem hadien ka jingïakhih ka seng ba ka sorkar mynshuwa ha por ka jingïalam Congress kaba ki la pyntreikam ïa kane ka work permit ba kino kino ki briew kiba wan na kiwei ki state napoh India, haba ki wan shane ka jaka jong ngi, ki dei ban, ki contractor, haba ki wanlam ïa ki nongbylla, ki dei ban register, ki dei ban pynïoh ïa ka work permit shuwa ïa ki nongtrei, ha shuwa ban ïalam sha kane ka jaka trei, sha kane ka jylla jong ngi. Na ka liang jong ngi ka seng, ngim kwah ban ïohi ba ka jylla jong ngi kan shu long laitlan palat kumne.